Shubor na kashlem jong unongsan hima. Hadin kajing sedang ban maramot ya kajing king jong kawa yam kabadan hadam kabala sedang nadu menhinin kasengi ke khatlai terik unau para arajar arpulai nakaliang ka office terekam jong district magistrate ke sarkar jela lingba ke kurwa khubor bala penbenah ke khatsau terik unau para arajar arpulai laong ba ansya ban ya tang ye ki kali ki bekin thom ya ki boss pajba ki bakit ye ki bre ki balaj bawan badru ki kali ren kat bayi ki weipat ki kali jong ki weipat ki district la betha ya ki bakin yat na ki weipat ki surok ki bakin thop ya ke west bat ki east Gentia hills ki la ban yat na mauren keneng lingba ke Shillong bypass kat ba ki kali ki bawan na west southwest bat ke eastern west Khasi Hills district la betha ya ki bakin yat na ki benta jong ka pom lakrai mauren keneng bat Shillong bypass Shisho laong bakani ka hukum kan terekam nadu mentakas ngi ke khatsau trik unok pra kadadu banda penmi da ki weipat ki hukum ni ki jing penbena.